Gajing kena lapang dak tenat pulit ke River District Apo gajing lam Senior Superintendent of Police UVS Rathore ke kali klem khain lagi he ki hai lagi berberia resalon sang kala pelong ibu pun pak ban ai gajing ro ulong lam ke United Democratic Party UDP Farmers Wing na riboi uba idi ji kharbani habakan bagilat patai kubor lai thu baga je kedu bot SSP ringkat bagi lam ke riboi Pick Up Owners and Drivers Association naga CORP bat kilong kemi ai buram mi katlat pulet nak benta ka road safety bar ke UDP kelakan tho baka jia lat ki trok ki baket parat pun ama kini ru ki hap hapo ka ju ka benta kata ka road safety re ka bor ki pulet kam sya bantu klar namar ka hap hapo ka jingpai ki transport wala ki pulet ki kwa ban le e kumbalai thu do SSP re ka jing ket parat pun kawan ra jing mai ki balik wan ha baja ki jing hap ki markhia na lo ki te jai kali bar karon kam bau DC district kon pak toket ban khanrai bukum kita gijat kali lo kata ru saka jing sator ki surok kali kum hagi banta ka surok ba serum sang bangla ka UDP ka keno baka jinglum khajlan na ka tol gate kam ai jing montoy ha ki surok yang sator ba jot man la ka sngi bat ka UDP kala berngam ru bakin sami madan lada kam dan ke jing mor ha ka por ka biang na kali yang ka UDP jong ka Farmers Wing rengkat berki ilong kemi na ni kidon presiden jong ka UDP Ribhoi district anta ban naka ko ba pating dan lang hani ba mani naki driver ona pick up association kidon lang hani kita sngi jing penbait lang jing mani kendu USP halor ba kejing siu keliang kejing ai ke borom ke jongi ya ke i ke ba USP la triba apa dei road safety ni sokmen shikade ke jing tre jungu kebangi ngilai umma fisha ya kita ki baong ki high level dari samun menuru kila papen kenya ya ka an ke umma ulia be ke ka an ke bodon kam pat ke jing le ke jungu hakni ki banai ki beladep kla don shar jing kala abar ki briu ki bandai shrum seneng kita perkat bunsin dala dei badi temum tre shu bene ha pas ikini ga Ribhoi kumut ki dakan mau wanti seat belt ka speed limit ka daya ti ke badai taki iki ke ba kalai rap shisha kumla ong pong mene kalai rap shisha ka badai ba kanu kuno ka jingya tungku kaliru ke misko ai burom ya ka office hi boro ka we ba iki staff hi ka team hi ke jo te ka ba arpan ni shukar pat yo SP ha badai mlai kran chakman ba ka jingkit overload pat jong kitrok abakit mauleng da itiang shisha abakit ya kiwi kimar duyong jingkir overload like di iting hadu kata-kata ka ba tanang iong ya kata road safety kini ru kingat road safety dai yaki ngimbain kata ka ai lai la tekan bentoy yu ban bat patang yang ngi ta kiwi bante seat belt dan ne bendeng helmet dan ne ban penher kata ya kata ka speed ti ka ba men saw e gidi gini gitrok ba pia ba pi helenti singkin tindai isya kata ka jing itiang ti kini gidi gidi kerpat USP hendai yang ngir pat USP wong USP ngakwa e ban le ya kini hendai kani ke benta bat kam ha ba department jungu amla ban justify kata ka overload nomor khap don kata ki break dayo ka slip kani ke department joka transport kani hab ban company yo DC ndu USP ulong bokloi e ban ya tre gini kam te menta kalong ba ni na kaliang ki karpa di USP o yo DC lane ka transport department paki di ban sim khai kani ada kim sim khia ka man si bangiru ada hab ban mi si surok ni hab ban mi nam ta jing bet jing biang ju pai ba ka ba ar kalong ba ka jing steel jong surok kani ka national highway jing steel jong kani surok sharom sete than sang bangla ka ba kani ko company khlemla ban pen biang ya ketika repair la ne ka surok ka ba biang ka ba ni miladi kita ki bangla ngila siu ya ka surok ten rekimla ban pen biang surok ka ba biang ka bangi hun ban ya kani ru kedi keju ka road safety habang imlo ka surok ka ba biang ka hanti skin ngila ban sniu ka kali ngila ban kala ngila ban hakino kini binta gidan ni karpa de kani ru pala ladaka nahai kamla ban penbiang lane ban repair lade ban ayak surok ka ba biang kadi ban suspend no shwa ban ai ban krong yak tul kit na kaliang jungi ngin let show disiru ban karpa de kani bang minum ai la yakun kini kikam namar ngila shusha yuro be habaro kiliang jing sha yuro jungi kumulai kren mane daki kini ki pick up driver but owner association ru takam ka jam yo lapanya di kita khar ke banabar o kiwan tri hang niru ka bakim don ka kot ka sla ke babiang bat ki biang bai namar bali gum loong mene badala bat ikeli la don ki briu jungi hi bawan kam nga mnilei dalong gum ro ho ni sutu ya kam ka jam ku sendiri to ngine tri lang nama ta ki briu jungi kinem inum ai la thani ki briu manabar
Te mata wat ketul giro mana bokrong te bre bana bari bokrong te ngim yo ko surok ko babiang tri ketul giro ngaban stiu bet te kolong ke ke bagi ro ya ke jaj beriu hi jong yu barok ko we te na ni kaliang jong hi trai ni hap hi ban kerpat ki pai ba khoi tun ko we ki jengmut ni di ban ya yeng nam ta ko hok ni di ban yeng nam ta jaj beriu lo jong tang gini kutian bisbut ni nak kalian jongka Ribohoi Commercial Pickup Owner and Driver Association ro entas ni harkat kajinya don lang jong kini ngalam nak kelhun seng baker bat nak kalian jongi kumka association ni wan ban kenduk yau SSP entas ni dia kajing wan jongi hang ni kalong ba ni ai kajing yaro ya kajing ngalam jong uniu SSP hapo ka district jongi kamtam ba la tristom hakaban page na bentaka road safety kejongi ki pajba kamtam ya wat yang ki try jongi kali mo ba nakapor ba ki pelong ya ka checking kamtam hakaba bom deng ya ki seatbelt bom deng ya ki helmet bat kajing di buat kamtam hakapor banyak kali tekane kadai kawai ka benta ka ba kongsan ka ba ki la shim bat kila air kajing hikai kumno ba ki trok kinyat hakilain habakia ya surok kinyat na ka left side te kini ki jingle jong ki ban sibun ki benta ki bagi la tristom kamtam ha ka kam tu kam them ka kam khai drugs ki ki kam sibun kita bangin dajar ngai ilang bagi social media te la tristom sikat de te nak lain jongi mentang singi ngiwan ai kata ka jingkit bok ki priang bo undang la su ban trai ba apo ka district jongi bat ba undang ya trai rengkat bat ni kum ki nong nya kali bat ki trai kali ba ngiru habang idon kanu kajing lada kadon kata kajingnya jan bat ki bor ki babat ya ka ain kamtam bat ka police department bat ka traffic te kalong ka jing sotunat ingi ba lada don kinu kajing ki bangi kendu ngilak ban pesngo syaki lane bat ha ka cu kopor na kaliang jungi kum ka asen mentang singi wan hang ban kerpat yau SSP ba unia korbar lem kamtam ha kanika perthai kerduk jam jungi ha ka bangikit ni ba ya kimar ki mata nangni napo Ribohoi jongi napo Ribohoi district namar bangitip syai ba ka por ka bangidon menta ba no businessman haba wan ban le business bu business ni hapo ka jela ka jongi hapo kamtam hapo Ribohoi district ba hi ula penbiang ya kali ka jong la don ki kali lightly southly ba kamar ka dei ka jong ki kali ka dei ka jong tana kata ka ka sem jing ba yangi ba inyo ya kata ka kamai ka bapit babiang bangin pendap ya kaying kesem te halor kini ki benta nakal yang USSP ula ai kata ka jingkular ban nakal yang jinguru un persangkat bala bonya tre rengkat bat ni ban hau kilat kelenti kumno ban pendit pendiang lang ya kata ka kamai kaji bat sakawai ru ba uong balaradon hiru kum kita ki kali ki balik persyak ya ka action ka jong pilane ki bam ya tre lang ru hi unsim ka action halor kene ka benta uong sabsu pentip yin persang ban le ya kabron kam te hoi la don sibun ki bang ya keren kalong kajing snutunan ka hang ya kendu bat mentakasni te in pet nang sikmat ni kermen scam bangin yo ya kajing trilang bat ka support nak yang jong USSP jong to nak yang jongi ngiwan ni ban ya kendu ya USP jong ka Ribohoi district tingi ai kublei ya kan ka police department jong ka Ribohoi district ba barok hi ka we ka district mo ni ai kata ka jing ro ba ka jing kersian na benta ka jing stretch tom ka jong i ba nadu bawan uni SP ba thmai ka jing trekam jong udang dong ta ka to ne bla hindai nge i ba Ribohoi district hi ko we ba kata ka jing ja ba songsi mo kun jing ja accident ba cheja na ka por ngata ka la kham duna tengi ai ka jing ro ya USP ba ya ka police department hi bro ko we ka bala simkia ban yarap iki pai ba mo ngiru ki pai ba habang ya nyeng ni sngo chingan ni ya ka ba ka duty ka ba ki pendap na ka por te na kalian jingi wan ru ban bu iki jinggar pat yo SP hak bai dei ba ki trok ki ba overload bat ki ba uncover mo ki ba klem tap ha ya ka terpal ru ki do kamtam kum ki motion bat ki bi ki tiar ki ba ki trok ki kir te mun sin habang ya yo i ba ki trok ki la full loaded mo kiat haki serok teng ki klem tap da ka terpal ru kum ki kalirit ki bangi yai kutu teng lada ja tang imau ibarit lada
hap ru kan kata ki kan ra ya ka jing men sau bat kan kata hi ya bat kan ra ru jing ja accident ban wan ra ru jing susi na bentaki kaliret te na kaliang junging ya karpat ya SP handai na kaliang SP ul ong ba kan de kam de na ka police department kadi pat na ki department kom ka transport department ka badon ya ta ka bor no bat na kaliang UDC ting karpat ya ka transport department bat ya UDC hi bon sim kya halor kane kajing kit overload yang kini kitro bakin bat ini kitro kenang ba tang taru bakin tap da ki terpal gitu ki mar ki bagi kit kenang ba ada ka hap kini ki mau ki bereduk kan light dan ja ki jinja besusi lane bangin light na ki jing misau na beta jing singai ini pai ba jong Kariboh district ba gajalahi barok to matagasngi na kaliang jongi ka Confederation of Riboh People na kaliang jong ka UDP Pamer Swing bat na kaliang jong ka Asosiasyon jong kini ki pick up jong ka Riboh ngiwan ban kendu USP te ngilayo manekran subun ki AKA ki jinge ki ba ngisyam hangne po Riboh district tena kaliang jong ka seng hadin bangilayo manekran bat kini ki Asosiasyon jong ki driver pick up jong kadong Riboh ke jongi ba ki kendu kita ki jinge ki ba ki syam hakabede bat ka kamai kaji tena kaliang ka jong ki ila pentip cekaseng ban matagasi ngilayo banwan so USP ban kendu USP ban penpau ya ke jinge ke jongki tena kaliang jong kaseng ngila sim ya ke sinjam ban yarap ya ke asosiasyon nomor katkum ka jing penpau jong asosiasyon cekaseng kalong hadin ba kilek ban pan ki kam ki jam hang te po bernihat nomor kidon kiyau lai sau teli hang te ki badai kiyau ki ba peniat di gibriu ki jongi hi bat kidon ru ki non tribal ki ba peniat ya ketiga yo tena keleng juga seng hadin ba ngilayo ban ya penbek ngikwa ban keren sekite ki breu ki ba peniat ya ketiga yo hang te hapo borni kayo moj yo masih haba ki wanra ya kayo hang ne hapo Riboh subha ban ai kamlem ya ki khna Riboh ki jungi ndai bakin suai ki breu ki banabar bakin le kat baman jadi nak kadau nak keleng juga seng ngiwan ban kersian ya ke asosiasyon ba katai kayo hang te po berni kadai man aji man toy swa ya ki kun samla lane ki bakamai hang ne po Riboh ke jongi tinda kadau hang ne ngi wan ya kaban kerpat USP bat USP ul ai ka asuran habede ba kata kakam unongan le karbala banirap naga benta ka jongpi te ngi kublai USP bat aga juga por ngi penpau ya kaburom USP ya kajing tri sutom ke jongun noduk ba uan hang ne hapo Riboh distrik ngila i subun ki kam ulale aga badai bat kumno bante lakam ya kajingnya kali hang ne hapo ka national highway tingi ai kublai USP bat ngila ai ki momento na kaliang ke jongi aga ne kesngi bat sagawai pat ka bagi kwa ban keren USP ngila yo ban ekran mane ngila ong basar pej ya kai ka ba phiale baro sikata fisek ikali na kaliang ke jongi ngilai ke jingero sikat daya pi hendrai sakawai pat kadon pat ka bagi kwa ban penpau lan ban kran khmat jong pi kalong ba sek lang ek ni gitrok overload ro ki babon gitrok overload kiya illegal lang ne po national highway ngale lang ek ni senang ba kanom no seliang hagabede bat ka jing sek om tang ya ki kali jong ki pai ba hendrai igini kali ki baya illegal ro subha ban sek lang hendrai nagleng USP ong ba kidon lala ki jong ki department ngimla ban le ya kata te wong pihak banekran bu DC tena galeng ka jongiru ngi salek ban kendu ya DC ngin sabu na kajing tho ba kidai ban pai lang ya kita gitrok ke bakit overload lah ha kajat jat ke bakikit na galeng ka police department ka dai ban le kumbale ya kini ki kali jong ki pajba kata ka dai kajing ya keren matagasi ban na galeng jong SP ya kataru ulo ai ka asuran bon le kat bala ban sek ya kita gitrok overload ki ba ya leng ba ka national highway